baroh kiba ju peit bad sngap ïa ka Good News TV, bad ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka program ha kaba ngi ïoh ban wanlam sha phi ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Ngi dap da ka jingkmen ha kane ka por ba i don ryngkat bad ngi i Reverend S S Rani, i ban ai ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. I Reverend S S Rani i peit ïa ka Kynrut District kaba hap hapoh ka Nongrymmai Presbytery, bad hashwa ba i pastor in ai ïa ka khubor hapdeng ka jong ngi, ngin sngap sha kawei ka jingrwai kaba kyrpang ban ai da i Daphilahun Nongneng Daloi. U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh. Ha u mawsiang ban tei mynsiem jong nga wat eh. Ka nongrim khraw ba ïaineh ban pynshong ïa la Ha wah jingïap ngam sheptieng, mawsiang skhem U Trai. Haba ki eriong bun jait shuh ïa la mynsiem swai. Don Blei hapdeng ki blei ba kum U Blei jong ngi. Uba sngewbang ban map ei ba sngewbha ïa jong ngi. Ym ju nym un bat sngewsih, u kham hun ban isynei. La katno katno ngi rem kane jingïeit U Blei. Ym ju nym un bat sngewsih, u kham hun ban isynei. La katno katno ngi rem kane jingïeit U Blei. Khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka channel, ka Good News TV channel. Ngi ainguh ïa U Blei ba dang don kiba kum ma phi, kiba dang ïeit ban sngap bad shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei na ka por sha ka por. Kane ka long ka por ba ngin ïoh ban pdiang ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa nga bad ïa phi lyngba kane ka khubor kaba U Blei u don ban khot, u don ban kren ïa ngi iwei pa iwei baroh. Ka nongrim, ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ka long na ka Gospel kaba katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 7 bad ka dkhot kaba 35. To ngin shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ong ïa kine ki bynta. Namar kata kita ki Jiw ki la ïa ong paralok hi Shano une un sa leit ba ngi ngin ym shem shuh ïa u? Un sa leit sha kata ka jingwir hapdeng ki Grik, ïa ka ban hikai ruh ïa kita ki Grik? Kane ka dei ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kwah ban buh ïa ka bynta pdeng halor kane ka dkhot ka long, shano une un sa leit? Kata ka long ka bynta pdeng. Kane ka dkhot ka dei kaba la ïathuh ïa ngi ba ki Jiw ki la ïa ong paralok. Ki ïa don hangta, ym dei tang marwei haba ong paralok, ki ïa don katto katne. Bad ha ka jingïakren paralok, ki la buh ïa kane ka jingkylli paralok hi, shano une un sa leit? Kaba mut ka jingkylli ka jong ki paralok hi ka long, shano U Jisu un sa leit? Balei ki kylli paralok hi ïa kane ka jingkylli? Ka daw ba ka daw san ka long ha ka dkhot kaba 33 haduh kaba 34. Ka daw ka dei namar ba U Jisu u kren ïa kine ki kyntien kiba ong kumne. Namar kata U Jisu u la ong, shibit arbit nga dang don lem bad phi, te ngan sa leit noh sha uta uba la phah ïa nga. Phin ïa wad ïa nga, hynrei phin ym shem ïa nga, bad sha kaba nga nga don, phi phim lah ban ïa wan. Ka dei kane ka daw ba ka sa mih kane ka jingkylli hapdeng jong ki, namar U Jisu u ïathuh ïa ka por kaba u un sa leit noh nangne na ka pyrthei. Ki paralok ba ïeit, U Jisu u la dep ïathuh lypa, u ong ngan sa leit noh sha U Kpa uba la phah ïa nga. U la dep ong lypa ïa kine ki kyntien. Ngi ngeit ba mynta U Jisu u don ha bneng ryngkat bad U Kpa. Un sa wan biang ha ka bor bad ka burom ba kaba khraw kum u Syiem ki syiem halor baroh. Ki paralok kiba ïeit, phi phi long ki paralok ki jong nga. Lada ngan ong ïa phi, ngan ïakren paralok bad phi, ngan kylli ïa kane ka jingkylli ïa phi paralok hi. Shano phi phin sa leit? Jubab ha lade marwei marwei. Don napdeng jong phi phin ong, nga ngan leit bylla noh, nga ngan leit trei noh, nga ngan leit sha office, nga ngan leit shim dawai noh, nga ngan leit sha hospital, nga ngan leit sha lyngkha. Hala hala ki jong ki jubab kiba phi phin jubab ïa la ka jong ka jingleit ka jong phi kaba phi phin sa leit. Hynrei ki paralok, to ngin ïa phai bad ngin ïa peit ruh ïa ki lai ngut ki briew kiba don la ka jong ka jingleit, shano ki thmu ban leit. Kaba nyngkong, u Saul u leit ïa ka lynti sha Damaskos. Ngi lah ban shem na Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 19. Une u rangbah u ksan la ka nongrim ka jingngeit ka jong u ha ka niam Jiw. Bad ha ka jinglong ka jong u, u peit poh, u ñiewbeiñ ïa ka jingngeit kiba la ngeit ha ka nongrim ka jong u Jisu Khrist. Une u rangbah u pynksan ïa lade bad u pynrem ïa kiwei. U kylla long uba eh dohnud, u bym don ka mynsiem ka jingisynei. Bad une u rangbah, ka jingim ka jong u ha ka jingngeit kaba u don ka long ba u thombor ïa kiba tlot bor, ïa ki Khristan u kem, u set byndi. Bad ka jingthmu ha une u rangbah ka long ban pynsniew, ban pynjot, ban pynduh jait ïa ka jong kiwei. Mynta u don ban leit ïa ka lynti sha Damaskos, ban kem ïa ki Khristan, ban pynshitom beiñ ïa ki la kynthei ne shynrang. Katba u dang ïaid ïa kata ka lynti, ha kata ka jingbitar, ha ka jingmut ban pynjot ïano re ïano, ban pynsniew ïano re ïano, kaei kaba la jia ha lynti? Ka jingthaba kaba tyngshaiñ. U da ïohsngew ïa ka sur kaba ong, "Ah Saul, Saul, balei me pynshitom beiñ ïa nga?" Saul hangta ka jingthaba khrup u dem. U ïohsngew ïa ka sur kaba um pat ju ïohsngew mynno mynno, kaba la ktah ïa u haduh ba un da kyllon khrup hangta. Kaei kaba u jubab ka long, "Me long uei, A Trai? Me long uei?" Ka jubab kaba u ïohsngew na kata ka jingthaba, "Nga long U Jisu ïa uba me pynshitom beiñ. Ka long kaba eh ïa me ban kynjat pyrshah ïa ki dieng tyndung." Hangne u Saul u ïashem ïa U Jisu ha ka jingïaid lynti ka jong u. Ka dei kane ka jingïashem ka jong une u rangbah bad U Jisu kaba la pynkylla kaba mut, kaba la pynlong thymmai bad kaba la pynlong ïa u ba un bret noh kito ki jingpyrkhat ban pynjot, ban pynsniew ïano re ïano, hynrei ban pdiang ïa kiei kiei ki jingpyrkhat kiban tei, kiban pynbha ïa kiwei. Ym tang ba naduh nangne u la bha ïa lade, hynrei ka jingim ka jong u, u im u ïaid naduh nangne ban pynbha ïa kiwei. Hangne ngin ïohi ïa une u rangbah na ka jingleit ban pynsniew ïa kiwei, u la kylla ka jingleit sha ka lynti ka jingleit ban pynim lem ïa kiwei ba kin ïoh poi bneng. Ka jingïashem kaba thiang, kaba sngewtynnat jong u Saul ha ka lynti sha Damaskos. Kaba ar, u Sakhaios u leit tang ban ïohi ïa U Jisu. Kaba ngi lah ban shem na Gospel kaba katkum u Lukas, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 10. Une u rangbah u don ha Jerikho. Ngi lah ban ong u dei u government officer, u rangbah ki nongkhrong, la ngin ong ha ka ktien nongwei chief tax collector. Bad na kane ka kam kaba u don, u la kylla long u officer uba riewspah haduh katta katta. Ngi lah ban ong ha ka ktien phareng ha u, money no problem. Money no problem. Ka pisa ym don jingeh. Kaei kaba u kwah ym don jingeh. Ka kmie, ki khun, kin ym don jingeh ha kaba ïadei bad ka pisa. La u long u officer uba dei ban peit ha kane ka liang, la isih da kiba bun ïa u. La isih da kiba bun ïa u. Balei ki isih? Namar nalor ba ka sorkar Rom ha kato ka por ka buh khajna ban lum na ki mar rep bad kiwei kiwei, ka buh da ka dor. U Sakhaios u buh tam ïa kata. Kane ka jinglong kangar lalot ka jong une u nongtrei sorkar ka la pynlong ba ki paidbah kin bitar, kin isih ïa u bad kin nam ïa u kum u nongpop. Kum u nongpop, uba bam ei, u bym don ka mynsiem ka jingpyrkhat lem ïa kiba rit, ïa kiba ria, ïa ki nongrep, ïa kiba duk, kiba rangli. Ki paidbah ki tim ki tla ïa u ha ri ha ri. Ynda ki leit ban ïakynduh ïa u ban leit siew ïa ka khajna kaba ki dei ban siew, ki ong, "Sir, sir." ki address ka kyntien kaba don burom ha khmat jong u da kane ka kyntien sir, katba shari pat de da kumwei. Une u rangbah u ïohsngew shaphang u Jisu, u kwah ban ïohi ïa u Jisu. U kwah ban ïohi. Sngew don burom ba ki nongtrei kiba kum u Sakhaios u dang kwah te ban ïohi ïa u Jisu. U dang kwah ban ïohi ïa u Jisu tang ba wat la u riewspah u bit u biang, u don ïa ka rynïeng kaba lyngkot. Paidbah ba bun, ba bun. Hangno hangno ba u Jisu u don, paidbah u ïatur. Namar ba u don, u long uba lyngkot, um lah ban ïohi. La ka da ki paidbah kiba kham biang rynïeng, uba plie uba lyngkot, shaei un leit ban ïohi ïa u Jisu? Ngan leh kumno? Don u dieng dumbur hajan, u pyrshang ban kiew. U nongtrei sorkar, u officer ha office, sir, u kiew dieng, u kiew dieng. Bad nangta katba u dang don ha uta u dieng, u ïohsngew, u ïohsngew ïa ka sur na u Jisu kaba ong ha u, A Sakhaios, Sakhaios, to da hiar noh kloi kloi ruh, naba ha kane ka sngi ka dei ïa nga ban sah lem bad me. Kan ka jingkmen ba u Jisu un wan jngoh, un wan sah ha ka ïing ka sem ka jong u. U Jisu um don ka mynsiem ka jingñiew shiliang. Um don ka mynsiem ka jingñiew shiliang. La nga duk, la phi riewspah, la nga duna dkhot met, nga biang dkhot met, la ngam don ka jingnang ka jingstad, la nga biang ha ka kyrdan, la ngam don kam, nga biang ha ka kam. U Jisu um ju ñiew shiliang khmat ïano ïano ruh. U rung, u ïashem, u ïakren ïa kiba duk, ïa kiba riewspah ruh kumjuh. Khamtam ïa u Sakhaios, kloi lan u pdiang ïa kane ka jingtyrwa ka jong u Jisu. Kaei kaba la jia? Ka jingwanrung ka jong u Jisu ha ïing jong une u officer ka wanrah ïa kaei kaei ka jingkylla ha ka jingïaid lynti ka jong u, bad ka jingkylla ka jingïaid lynti ka jong u ka long ka dei ka jingpynbeit ïa ki kam bymman kiba u u la leh. Kitai ki snem ka jingïaid lynti kaba la lait noh jong u, u pynbeit. Bad ka jingpynbeit ka jong u Sakhaios ka long ba ha khmat jong u Jisu u la ong, ngan ai sha kiba duk ïa ka spah kaba u don. Bad u ong, lada nga la shim kyllap ha ka kam kum nonglum khajna, ngan siew pat saw shah ïa kata. Bad dei kata ka jingpyrkhat kaba thymmai jong une u rangbah, ka jingïaid lynti kaba shakhmat jong u, kaba pynlong ba u Jisu un kren ïa kine ki kyntien. Ha kane ka sngi ka jingpynim ka la wan ha kane ka ïing. Ki paralok kiba ïeit, nangne ngin ïohi ïa u Sakhaios na ka jingleit tang ban ïohi ïa u Jisu. U Sakhaios u la pynbeit ïa la ka lynti ïaid ban poi sha bneng lyngba ka jingpynbeit ka jong u ïa la ki jingleh bym dei. Kaba lai, u khun sarong awria u leit sha ka lynti jong ki jingawria bathala. Kane ngi lah ban shem na ka Gospel kaba katkum u Lukas ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 11 haduh kaba 32. Une u samla u wan na ka ïing ka sem kaba don burom. Ngi lah ban ong i mei i pa jong u ki dei kiba riewblei. Ki kmie ki kpa kiba riewblei, ki kwah ba ki khun kin im riewblei. Kin im riewblei. Don na pdeng jong phi Ki kmie ki kpa kiba kwah, oh, ynda la heh une u khun jong nga, un dei u nongkhaïi drok ha Shillong. Un dei u nongpynkulmar ha shnong ha thaw. Don? Ngam don te. Kmie ki kpa, u khun sarong awria. Kwah ba u khun un im un ïaid ha ka lynti kaba tip briew, kaba tip Blei, kaba don akor, kaba don burom. Teng teng ka jia, wat la i pa iba don burom, iba riewblei, i mei iba kit khia ïa ka kam ka jong U Blei, ki khun pat de ha la ka jong ka jingïaid lynti kaba bakla. Hadien ba une u samla u la ïoh ïa ka spah ka phew na ïing na sem, u lum u lang ïa ki, u khreh u khrum, oh, u sat u khlong ïa lade, u pynbapbriew ïa lade ban leit sha ka lynti kaba u kwah ban leit. I mei i pa i ong, khun, khun. Haba ki ïohi ïa u khun ba u khreh ban mih na ïing, i mei bad i pa ki ong, khun, shano phin leit khun? Shano phin leit? Phi khreh kumne, shano phin leit? Ka jubab na u khun uba ki la pynheh pynsan, ki da ïeit, ki da thoiñ, ka la pynkthang ïa ki. Haba une u khun u phai ktien kylla sha i mei i pa, kat sha kaba nga mon ngan leit, kat sha ba nga kwah ban leit, wat batai, wat batai. Mutdur. Don na pdeng jong phi ko ki khun, phi ïaid ha ka lynti kaba i mei i pa kim kwah ïa phi ba phin ïaid. Une u samla u ïaid ha la ka jong ka mon. Ïa kaba la jia ha ki lynti jong ka awria, ka pop, ha ki lynti jong ki jingdih kiba pynbuaid, ha ki lynti ki jingthala kiba bun jait, u ïaid une u samla. Hynrei kaei kaba ngin shem, kynmaw paralok kaba ïeit, phi lah ban don mynta ha ka lynti ïaid kaba phi bakla ha ka jingïaid lynti. Kynmaw kito kiba phi bang eh ki kam jong kane ka pyrthei kin pynkmen ïa phi tang shipor. Une u samla hadien ka spah ka la lut noh ha sem sniang bad ki sniang bad ki mrad, kaba mut ka jingim ka jong u ka la ïaryngkat dor bad ki mrad. Ïa kane jingbam bad ki sniang. Shisien ki jingsngewbha kaba phi bang, kine kin pynhiar dor pynjah burom ïa phi. Shisien ka sngi dei hangta pdeng ka jingjah burom ka jong u, u kynmaw ïa la i mei i pa, ïa ka ïing ka sem. Bad u sheng joit nangta, sdang ban ïaid da kawei ka lynti. Mynshuwa u mih na ïing sha la ka mon, mynta u mih nangta sha ka lynti ban phai sha ïing i mei bad i pa. Hangne ngin ïohi na ka jingleit ïa ka lynti ka pop. Hangne ngin ïohi na ka jingleit ka lynti jong ka awria, jong ka jingsngewbha kaba thala, kaba pynhun ïa ka jingkwah brai jong ka doh ka jong u, kaban ïalam sha ka dujok ding kaba shyrkhei. Hynrei une u samla u ïeng jait, u ïaid ïa ka lynti ka jingthaw thymmai, lyngba ka jingkylla kaba mut, kaban lam sha ka ri ka jingsuk, ka paradise keiñ. U Jisu um kwah ïa u Saul, um kwah ïa u Sakhios, um kwah ïa u khun sarong awria ba ka jingleit jong ki kan kut ha ka pop. Um kwah. Hynrei u Jisu u kwah ïa ki ba kin shem ïa ka lynti ka jingpynim ka jong U Trai kaban lam sha bneng. Paralok kiba ïeit, Phi long kumba nga long, phi long ki paralok ki jong nga. Kumba kine ki Jiw ki ïakren paralok, nga ruh nga ïakren paralok bad phi. Nga kylli ïa phi, shano phi phin sa leit? Sha ka lynti jong ka pop, ne sha ka lynti kaba phi ïaid ryngkat, ryngkat bad U Jisu? Lada ka jingïaid lynti ka jong phi, phi ïaid mynta bad U Jisu, pynskhem, pynkhlaiñ, wat artatien, tur shaphrang. Phi don ha ka lynti kaban ïalam ïa phi sha ka ïing jong U Kpa. Hynrei lada phi shem ïa lade, nga don ha ka lynti kaba U Trai um sngewbha, ka jingkhot ka jong U Trai ka long, balei phim pynbeit noh? Balei phin shu sah ha ka lynti kaba phim dei ban ïaid? Pynbeit noh. Sdang kumba sdang une u samla ban mih na ka jawburom sha ka lynti ka jingpynbeit ïa la ka jong ka jingim. Jisu u ong ïa kine ki kyntien, nga uba long ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de. Ym don uba wan ha U Kpa hynrei tang da nga. Gospel Ïoannis ka lynnong kaba 14, ka dkhot ba 6. Kiba la ïaid lynti ka jingngeit ha U Jisu kin ïoh leit lem bad u ha kata ka lynti bah, kaba la ong ha ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 35, ka dkhot kaba 8 haduh kaba 10, kaba sngewthiang lada phin sngap kine ki kyntien kiba ong kumne: Te ka lynti bah kan long hangta, bad ka lynti yn khot ïa ka ruh ka lynti ka jingkhuid. Kiba tngit kin ym ïaid halor jong ka, hynrei kan long ïa kito ki nongleit jingleit shisha keiñ, kiba bieit kin ym bakla ha ka. Yn ym don u sing hangta, lymne u mrad ba la lot. Yn ym leit kiew hangta, yn ym shem ïa ki hangta, hynrei kiba la siewspah kin ïaid hangta. Te kiba la siewspah jong U Trai kin wan phai, bad kin wan lem bad ki jingrwai sha Seion. Ka jingkmen bymjukut ruh kan long halor ki khlieh jong ki. Kin ïoh ka jingsngewbha bad ka jingkmen, ka jingsngewsih ruh bad ka jingud kin phet noh. Ka jingrwai sha mynsiem, ka nombar kaba 334 ka ong: Shaphrang nga dei ban leit, ka jingleit kam lah kut, haban da poi bneng beit sha ri ka bymjukut. Sha shiliang wah ka ïing jong nga, ha ri babha ba shong i Pa. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi ba phi shahshkor ïa ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. To ngin ïa duwai. Trai, nga ainguh ïa me. Dang don kine ki paralok, ki para mynsiem kiba kordor, kiba ïeit ban sngap ïa ka ktien ka jong me. Ah Blei, namar kata kyrkhu ïa ki, ai bor ïa nga bad ïa ngi haba ngi im ha kane ka pyrthei kaba sniew katne. Ïarap ïa ngi ba ngin ïaid ïa ka lynti kaban lam sha bneng. Bat skhem ïa ngi, pynsleh ïa ngi da ka bor Mynsiem Bakhuid jong me, ba ha kata ka jingleit kaba ngi leit, ngin ym kyllon, ngin ym or, ngin ym hap. Hynrei ngin snoh, ngin snoh tang ha U Jisu, U Nongpynim jong ngi. Kyrkhu ïa nga, kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei baroh. Namar kyrteng ka jong U Jisu Khrist, U Nongpynim u jong ngi, uban ïarap bor ïa ngi ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, naduh mynta bad ha la karta ruh. Ngin ïai duwai, ngin ïai ngeit, ngin ïai shaniah tang ha u. Amen.